jing kemen ke bakrau ki pai pa padong kathan kham tam mi ki papang mastam namar hagasin ke beningkong ki nong ai dawai khasi jong ka Southwest Kasil district ki badan kumba propin yongut kentup ye ki saupongut ki nong ai dawai arpongut ki nong kham bo neki ki de ki long kami bat kumba saupongut ki nong thung bat nong ai dawai Kile snok tilang hapo ka shatri jong ka seng kinong sumar dawai khasi nila association banyatre ringkan na ka benda ka jingmento jong padpa lingba ka jing sumar te ki dawai khasi ka jing pen kemen ka ba kham kraw ka long ba kini kinong ai dawai khasi kenya shakri lang ha ka jo ka jaka ha ka shnong mau merang marjan bat ka school JNV kani ka jaka la tip kerteng kum ka traditional cleaning ha kaba an pelong ka jing sumar man kasngi bat andan arngot kinong ai dawai bat arngot kinong kham ki balong ki balat do uba Gobstan Marwen president jong seng kinong sumar dawai kasinela association ula pente bakani ka association kala depan register bat kala yo ru ya ka jing itu ulong ru pa ya kani ka traditional cleaning la kershan bat la pay pisa da ka sarkar jila Lingba Ketenat Bioresources Development Center BRDC. Wala 4 pura ya kani ke klinik Henry ke jing ai jing sumar las dang no nadu menta khnang baki padpa ki bawa jing sumar kintip bat kinyo jing mentoy. Ha kani ke klinik an shimkhia ban sumar ya baro ki jing pang kentup ru ya ki bapang cancer ulcer HIV bat ki wede ki jingpang na lor kata ki nong kham bat ki nong sop dawai ki badan ke jingtip ten rai kin shakri ru ye ki long kami ha kapor ba armet ha kapor ba pen kha khun ban sumar ye ki ba ken chiang men sao bat ki be ki we adai us binro tunya naka nong tibingan kanyong nila rep nila long kino rep nong tung dawai nadu snem hajar puar bad ngila persyang hiban ke jingrep ke jingi kalong ban ai sekine kino di dawai lak no ai dawai hang ne kata kalong tang ke jing pentip ke jingi barok kini ke bangayeng ni de tang kino rep sudah jing kerpat kalong bana kaliang juga sorkal ada kadon lat kalade ban ai ke jingi rap nak ta jingi kino rep tang kata nong ai dawai we un keren to batai ba rarely lengdok bat wet star stingdar na rang thong nga na wasik ti nga unong ai dawai uba wit unong kem unong span unong sop re nga tang ai ki dawai re mau un kem un sop yi ki bakhat ing ki bahala do kum to las to ti nga mari chimne kam galong masumaria baro kibu armet ngasumar ta kibu khachi ngasumar ta kem kalong kem te baro fini yung tre kalong la lemba ta ki kutin bunga keren adai ba tolan nong rem nagasinong kanyong ala sedang yang kane ka kam lalu ka snem aja khat khandai aga to ka por ba wan ka klam corona te namar ba ki pai ba nong sung snong ki mlai su ban le sim dawai nei kila ong yang aban set no kita ki dawai tembat namar nong kong ade nong rep dawai te ngala persang madadin kata ndangila ya penbek bat ka association ban wan song hang ni ha kanika klinik te katkum ka rutin mga bati kong priority snaitang may hapa ka sngi balang Kerteng junga gade prolison long dorangan te ngatre ya kani kam la nadu usnem khat khna spa prapandre tengol ju sumare gi bre baro khoj hakani klinik ro sumare gi jingpang babun jat ki knyang nta kumbaki doktor ki ongka orsar ka kansar nta gini ki knyang bagi doktor ki ongka age ki gitar ro sumar bat ki babun jat ki bunga sumare ki jing don mau sang don mau kulai nang ta ki wei de ki jing stom ki bunga sumar daga banga sutu kumno bangan ai ki dawai
hagan ugadur breu stom ye gitaru ngasoto te kibabon he kibala yo ikijengkoj jengkia te nomor katang hang ni ngidon arngot ngabat ka sirbiles jirwa ini ide nong kem ngaper ngade nong aidawai tinga juan ngani man ke sisin sitayo kita kalong katkum kejing penbet jong kaseng balik penbet de rutin tiga tangi juan man ke sitayo ngiwan becang ni ngang aidawai bad ini kem titang kini kentin ngatrai kalabiang Landar langting asal sa senang kenyang lapok rani korblok hingga le kene kam ladu uslam ar hajaru ar te male ya kini kiba kerja sing kiba jing mersau gor khoi bad ya ki kenja kenyang ke bang susop te ni wan hang menta ban pau ba nadu menta bad ngilas lang ban persang ban syok ban aidawai hang ne po momerang kerja kaski ke bangi ngidon hang ne ketika kasngi bar rantar bat ini ikong milian ini ilong kem bat air idawai nga kong milian noksik nga syong sah po senong dam jerti te nadu na senong ngamla aban kan mau ya ka sngi ke bangang sedang bangat Rey ngasih persang nadu ikis nem kebala slam bak slam ya ke bangat Rey hadu ini kis ngi kiba mentang nga persang ban le hi ka ju ka bentangan le ka jimpan kha khulung ya ka bakem ya kiba armet kiba syong baklai khulung nang tang airu ikidawai hi kiba malum malak tu tekasni ka jongai ka bangasyong bat iba landar kadeha kasni baar tangita tin nga deu priar thongni nga syong sa ha thiptingan keniong pe ka rutin ka ba hap hangi ka desngi sajaj te ngidon laingut ki bawan te iwei I aidawai nang ta I kong happy ki ai jingkem bat ai dawai ya ki babun ki jing sitom tena kaliang jonga nga sumar ya ki ba khatsin ya ki ba paido ki ba lajdo nga penbe ciru da ka ba kem bat nga ai ya ki dawai ya ki katu kat ne ki jingpang kat ki banga don kataka sabban ai te kiba don kam ya ka jing sumar kinwan hapo jong kanika klinik bat ba nginyo ban ai ya ka jing sumar hakasngi sajaj te nakaliang jongi ngimdon sibun tangkini ki kentin ki bakhendiat khuble Kidawai kiba pila ban yo nanga kilong kidawai pangsit kidawai jerhok nang ta pangsini su jungdong ta ki nyang sope BP penhiar suot bat kastrik nang ta kini kiba syadi kiat di sekretur kila ban yo kidawai ban penkhoj na ka ban tajung kiba sibun kiwai kidawai kiba ngamla ban je tengala persang ban yarap iki bat sibun kilayo ya kajiko tenga ai kublai media badon lang bat ning tang ni na ka bentaban ai kejing pentip ham jeng ai su ya kane ka jaka sumar dengi kenang ba inumpang kiyo bat tip ban wan hang ni tang kan kublai nga ko tang ngaya kem ya tiga mer la pun ru pat nga ai jawai ko tilat kita itu masuk sedang lagi 9 kilo te nga mutali nga le kiba kakun ru le kiba nga sungguh banga ma kita hospital kumtala kersan yangi banyo ya kane ka yin
kabangin Sumar ban ai dawai hang ne daka BRDC. BRDC kadika Bio Resource Development Authority. Development Center kabadon hau Parsulong San Mai Steng. Kani kadai ka office kabakersan ya kani kaseng kabala penioru ya kani ka building. Ka jinglut jong kani ka building kalong ka babun ma hanrei la kersan lang da katai ka office but na kine kinong Sumar hidup hot jong kani ka asosian. Dia jinglut jingsep jong kani ka yeng la sengim dan kam benda batai isu tu ya pi ba ya kani ka yeng la kersan da ka BRDC rengkat ke jinga trelang bat ka association tingila yo ban pendep ya kani ka yeng kumne kuma PUI bat ni kemi lenti ba hagane ka sentar hagane ka klinik ka bangidon ngin don kam biang saya kini ki jing don kam ngin don kam ka wei ka public latrin nane ka pan khana pajba ka bangin sina sebar nang tangin don kam sa ka wei ka ying ka bangin siat kenbat lanin siat dawai namar ki dawai ki jongi seneng ya haban rasyet swa bangin ai se kinopang nang ta sakawai pat kabangi idun kam balakum kumno kindon kinong pang ke bomla su ban lek phai ying ru iba suan nang no ki ba sistem jur lakum kumno ngi de bandon ka wei ka ying kabangin pensamit yaki nang bakin yo ban cha Sumar ha karkom ka padai namar la suan sulek kan pensistem arsya iya numpang namar kata ngidon kam ke ying ke bangin pensamit lenengin pentia ya ki bakum kita kinumpang ki ya kendo ya kita sistem ki melasu ban lek banwan ham tam kini ki ba mensau natrai barong ya tip baki ba mensau ti boboni ki melasu ban lek banwan te namar kata ngidon kam ya ke ying ke bangin pensai ki bangin yo ban Sumar hangta kinong Sumar ki jongi ki don ki ba Sumar ya ki jajing pang la ka jong ka jing siam ka ba jing lap ka jong ki kat bakum ka talen ka ba blei ai ki kumjur kinong kem mdei tamba ki kem ba ki jeremet lane ba ki paddo ki latit ndrei ki don ru ki ba ki habanera ban Sumar ya ki ba armet lane hakipor baki yok kunlung kam tam ki nong kendong ki bejengai ki hospital te ka jing trekam ka jongki ni kemilti bakan long ka jing kerku ya ki pajba ki badon ha ki snong ki thau ha ka ba kini ki nong Sumar ki trekam te